Nen ka janmit ka KSU West Gentle Hills District Unit hakajing alam u Vice President Samla Chanbor war bat kiwe kinong alam haringkat ka FKJGP West Gentle Hills Zone hakajing alam u General Secretary u Samla nangkrau bor rani kilahyar syakashnong Lapangap banlej ay mensim ya ki parado parasnam ki bamat ya kajing syat hyar thma haki karbi hapenthor Lapangap kabadai ka jaka kabala ya khajia labun sin hakani kajing lej ay mensim ki Seng ki nong shong shnong Lapangap kila yo ban yakundu ya ki nong yalam shnong na do wahe shnong badru ya ki bamensau hakate kajing ya khaja ki Seng kila banjur na ka sarkar ban shimkhya mardor ya kani ka kam na marba ka ayom ot kaba kala dei ban pentikna ba ki nong rep kin yo ban lum ban lang ya ukba na ki lingkha jongki badru kila ong ba ka sarkar ka de ban Phah Shuh ya ki bor Pulit bat ki bor baklan ban yada ya ki nong rep khnang bakin yo ya ka jingsngan haba ki lej shaki lingkha kaba to flip you. Slow mo.